haba phi perkhat shapang ki start science bakrau ki balalap ekitiar ni ki kor ki bor bangi jupunan kam kato katni ki kerteng kin pashat haki jingmut jongphi kum u Henry Ford, the Wright brothers, bat u Thomas Edison. Henry ladon show so way pat ubangim jupoi kenmau ban perto yaki kam rat ba jong u. Haba phi charge yaka phone jongphi phi penme yaka light lani phi on yaka fridge phin hab ban ai khuble ya u Nikola Tesla. Kani kadei ka khana shapang jong uriu kraw ubangila klep no. Ha unyau tarik Januari khat khandai spa sopulai kawai kanong tray ha hotel kalarung shaka kamra ha kaba kalalap ya kamet jong uriu temen balakot prapun riusnam ubalakot ya ka hotel kum kayeng jong u Tesla ulayak marway hangta haringkat ka jingdok ula shuem tang dakadots at bat kijingbam terkhong ba malu mala kum uway na ki inventor ba krautam ula shuyap no ha ka apot jong ka jingdok kadon kadaw ha ka ba pinsa smotho shai ha ka ba kut jong ka ne ka khana ya u Tesla lakha ha u July shipho tarek khat pras pa san punriu lakha ha ka por badang tiet bha u perthat bat ha kata ka por kata ka ba pen kha khun kala ong uni u khulung unde u khun jong ka jingdok henrei ka kmi jong u kala kini ktim da ka bo ong em une ude ukhun jong ka jingshai kum ukhna ulas dangro ban yo I ya ki jing yo I pau harangkat ki jingwan tengshan jong ka jingshai bathaba ki ba penkul mar jingmot ru ya u ban penya pher ya ka perthai rengai bat perthai basisha kani kala airu ya ka bor ya u ban mudur ya ki jinglap bathmai jong u balakhot ki inventions tang haka khli jong u khlam da dan kam satya ban tho nedro u Tesla ula puli engineer sha Austria bat hadin ula shang keleng kari Europe bat ula sakot ha Budapest batrai kum unong shnalat hakaway ka telephone company hakapor ba udang yat kai hakaway kapak jong kata kanong ba lawan haki jingmut jong u badai ban penmi da kawai karukom penmi boarding electric da ka ba penan kam ya ka alternating current kani kande ka invention ka ba kraw tam jong u ka bala shisha ban wanra ya ka jingkala ba kraw ha u benrio ha usnam khat pras pa prapuar ulasa ha Paris bantrai ha ka branch jong u Thomas Edison Electric Company ulas dang da ka ba pendat yak indoor lights bat manager ula yu I ya kasab jang u ula ailat show ya u banle ki kam bakam e da ka ba design bat shna ya ki dynamo bat motor bat shan hangta ula shangru keleng ka Europe ban yarap ya ki way ki branch jong u Thomas Edison arsnam hadian kata hausnam khatras pa propusau manager jong u Tesla ula terwa ya u ka kam ha Edison Machine Works ha New York ula menjur bat ula poi sha Amerika tangsau tengka hapla namar ula shatu no hakapor ba usong lieng ha kabas dang ula yo shisha ka jingyaro na u Edison henrei kane ka jingyaro ba jingsngo jan kam shimla ne shirta kalapoi ka klip mat ka bakthang hakapor bakine ki armut kim shimla menjur lang baya ka ding electric dei ban penlang shwa sasam keleng u Edison ujet bat nget ya ka direct current haba ki electric charge ki ya tang ha ka way ka direction bat u Tesla pat ushan khmat bha sha ka AC current ka balong mar khongpong bat ka direct current ka AC current kala ban ai khambun ka boarding bat kala ban supply kham jingai na ka ne ka daw ha ki yeng ni jupunan kam da ka AC current ki DC current pat ki supply tang ya ki tiar light baret kum ki flashlight tang ba u Edison shim perwa satya shapang ka AC current yo ka penthut ya ka khai patang jong u ha ka direct current kat kum na u Tesla manager na ka company jong u Edison ula terwa ya u sanpho $1,000 lada unshu penbha sho ya ki machine lane ki tiar ba penyat da ka direct current anda ulale ya kata uta manager
Shim la siu Satya ya kata kapisa bat u Edison ula ongru ya u Tesla ba mems ngothu Satya ya kabirya kinong Amerika. Kumta u Tesla ula ino ya kata ka kam bat ula senghino da la ka jong ka electric company ha usnam khatras pa prapusan. Tang ba ki investor jong u kim pan pau than ya ka jing sngo sho jingmut halor kani bat la rairo ban shim ya ka company harangkat ki hok long try jong u Tesla. Hadien ba ula do no yala ka company u Tesla ula hab ban shutray do yap da ka babela ti thlio harangkat ka dor batang $R tang ban yo kamay jakpo. Henry kani kanusep jang u kalakalabyang haus nem katras pa propunyo ulalap saya ka induction motor kabala bantrekam lengba ka alternating current katma jong ki boarding current kelas dang ha kaba u Edison ula thaular kumno ban punpulom ya Westinghouse uparalok jong u Tesla bat kumjuro ya u Tesla jar jar ula the pisa banshna ya kashuki electric da kabapunan kam da ka AC current tangban pensisha hadu katno kasnyo kani ka AC current ka Edison company kala penshitom ro ya kimrat hakmat kibrio ro tangban penbena ba ka AC current kanwanra ya ka jingsnyo what happening kini kijingle jong u Edison ki babha kidang yaija hakikam jong u Tesla but Westinghouse but kila seng ya kawe ka company General Electric badsnalat house nam khatras pa khnai pulai kilasnaru ya ka AC power plant ka banengkong tam ha ka perthai ka badan Niagara Falls Westinghouse but u Tesla kila job ya kani kathma persha ya u Edison tangba lami biang sakaway ka jing ha ka ba ka company jong Westinghouse kala duna pisa kansan but kala dab ram hadu $10 million house nam khatras pa kandai punyo ula ongro ya u Tesla ba un pundunano ya ka royalty sha u tangbanom kalan ka company but u Tesla ula menjur banom shim sho $1 million ka royalty ka basyong dor menta hado lais pa $1 million but kani kala pelat shisha ya Westinghouse kumjuro Westinghouse ula siu ya u Tesla $1 lakh na kabenta banyo ya ka hoklong try u Tesla shirta da kani kapisa u Tesla ulayo ban besaya ladi bachnaro ki laboratories ha New York ha kabala one visit da ki bon ki ruhe barrio paunam kunthop ki parlok jau kani kadai kapor kaba ulalap bon tam ki inventions but ulabatro hado lais patli ki hoklong try ulalapro ya ka X-ray technology remote control kaway na ki invention bakraw tam jong u kadai ka Tesla coil kabala ban penmi bon tam ka high voltage electricity u Tesla ula kloiro ban pelat perthai ya ka radio signal ka banengkong tam ha perthai henrei ka kamera trai jong u kala kem ding no bat kani ka ding kala bamdo bat kala penhiar sendon ro ya ka kam jong u hakapor ba udang tray batshna ya ka radio uwe u businessman na Italy umar kaniro ulashna ya ka radio ha England umar kuni ula persyang banyo ya ka hoklong try na ka USA tangba omshim lala Satya namar ka Yasrim bat karukom shna jong u Tesla hakum kata kapor lami u Thomas Edison ubrio u babishni ya u Tesla bat ula bay tengka ya umar kani banshna ya ka radio u Tesla shimla snow halor kani henrei kansan haus nam khatkhandai spa saw ka US Patent Office kala jingmut bat kala ai ka award ya umar kani na ka benta ka jinglap ya ka radio kani kadai ka daw ka jingklan jong ka jing sha bay tengka ha kani ka company jong umar kani u Tesla ula mudoi da ka case persha ya umar kani ba ula tu ya ka bujang u henre ka basngosi kalong ba ula job ya kani ka case anda ula klatno kani ka jingtu umar kani ya ka hoklong try jong u Tesla kalakta jur shikade ya ka jingem bat ya ki kam jong u Tesla ula nang jur
saha ki jingpang ha ki jingmut jing perkhat bat ula penlut ya kisngi khadu jong u ha New York hotel nadu usnam khat khandai spa lai phulai ka Westinghouse Corporation kala thong ya u kum u consultant bat kala siuro ya ka baisa jong u hakata ka hotel ula sa hangta klem bawai tangba ula dap tangda karam kumta balai bakat uni ubriu bakrautam unkut bat yap hakane ka apot Pilaw ban ong ba utazla ulong ubas New York ha kaba kading kalabamdo ya kajagatre jong u ha New York tangba kadaw kaba kongsan kadai ba utazla umdei ubriu bakwan pisa shimla sut nyaw than ya kapisa hanrei ukham smokia ya karukam pentrikam ya kijing start science nakabanta kijing mentoy jong ubenriu ubamenta kakmi jong utasla kala khot yu ukhon jong ka jingshai bat kani kala urlong shisha